ka Greta Solutions Training Academy ka bai training card bat ka Sarkar Meghalaya ka wan ra shapi ye ki free skills training lani ki training ki bamdan kamjing siu lani yo e ka course ka bangin ai ka long bamboo furniture maker ki jingmin toy ki banyo na kani ka training ki long government certificate startup tools but placement ki seats ki long ki baduna join Nongpoh ya ka Greta Solutions Training Academy Bantip company follow yengi ha Instagram, Facebook but YouTube channel lani phone ha uni un number Pahamrioh Sao Not Daisan Nyo 7640957777 join Nongpoh Kamdai shu kapor terkhong hendrai kala dei kapor slap bat kapor ka bak parthai mariang gasdang ban shong daga jing hab jong slap baman la kasngi hendrai ka wei ga ying ka badan harut surok jong ka surok ba national highway kala kemding kensan ha ka step Pyrngap jong ka santrik ujliu arjar arpsau ha kapor kumba sau dunai ei ha ka shnong Pahamrioh tham ka badi ka ying jong Ingkhong ai silakshar bat ha ka jing ja ka te ka ying kala Ingkhong lut khan badak Dangstep jong ki bor pulit pending ban poi koloi hak tege jaka lala ban temno ye gading bat ka klem yo ban por se ki bat ki yeng ki badon marsanda bat kene ka bala ing nangkong